ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ka Khasi Students Union West Khasi Hills District hakalai tarik ubnai nailor arazar arpway kala ajing arab de ki marba mardi lembat ka song pisa sha ka longying hapo ka snong mouse ngap wer kabala do no yala ka jong ka yingsa kabala plu no na ka jingbam shniam jong ki thle ding kani kadai ka longying jong iba venki kharbani ki badai ki nong song snong jong ka mouse ngap wer ka snong ka badan ha ka than yap ha West Khasi Hills District but kane ka jingjia ka bas ngosi kala jia ha ka step jong ka artarik ubnai nailor arhajar arpway hagani ka ngile don langru president jong ka KSU West Khasi Hills upa John Fisher nongsiang nang tadi kit khot but ki nong kit kam jong ka KSU ki trying but kiwei adin yang ila ia ki jiplu juga ni kaying juga ni kinga sam menen tengila kaliang jongi sosin ni marbangi i bakat no kalong kajing du nong kamtam kum pa kaying benang tumu ban te kaying ka sam re kajian kum ni kalong ka jing du nong bat ka kajing ban wanja den habot lemba kan ka jiplu kaying kamtam ba kaliang ka pisa pilan ka ba ibu hang te pasina kaying kala inglon dan kaling jongi kum gadak ban yesnok tilang kajing solam halo kan kajing jia iwan ban yarap lemba kajing ajungi kum kau ki pang bidai bat lemba pisah kendiat kulsait kum ka jisnok ti ba ai ba kan kajing yarap jungi hoi wala da kam dei babun drai kalong kum ka jing ai mensim ya kajing asam panang ni sikmat ba ki wairu ki seng balang ki nomi kmat bakin subha ban pelang halor kan ka jing jia kum kini ki jing jia ki ba wanja kansan ke jing im jang ubreu te ngakit bokir yang lemba opini ok jiko jikia ngam ke jing sumar jang blay try kenrat mana jerong bakinang yo kamen ko bakya bakikun kiti bad ku pakai ying ula bantai khamawa shishu am takalong ying babah den habut lengba ke jing stu jing mur hapeng ju pi arngut bad nakaleng jing kit bokir yang bakinang yo ke jiko jikia ke jing im jang pi kamama makasi